Kani kedai ke All India Radio Shillong ke kuburan puli api di Mary no kanti walang. Kini kilong kimat ki pakongsan jong ke kubur mata ke stem. Presiden Kari Ramnath Kovind ong baka National Education Policy arhajar arpo ke penlong kongsan ya ka matrekam ban penyo jihi ka ya baro ki kena haka kedan primary. Hameg halia la klat sa iwe ibrio Shillong menhin kesngi namar jong ka klam COVID-19. Kajing itu iki kelung kena ki bambiang ki jingbam ki betaimet kadai ke benta trekam bakongsan ha ka jing rakhe ka portion ma 8000 arpo ki khubor ki babnya ka tuna trekam juga sarkar India ka bakhmi ya ka pule dangle ha kari menen kesi kala penlong ya ka jingelang phliu jimut halor ka phang ka benta trekam jong ka NEP 8000 arpo ban penkelai ki jingpude ki bakham halor Haba ajingkiran hakate program Presiden Jongkari Ramnath Kovind ong ba ka National Education Policy NEP 8000 arpo kapenang kongsan ya ka matrekam ban penyo jihi kaya barok ki kena haka kerdan primary ha barok ka waikari haswa jong snem 8000 arpusan Kovind ong ba ha ka NEP la pensyai ba ki jinghi kai pajba ya ka thok pude nadu natbian kadai kanong rim ka bas kem ban tei ya ka imlang salang bat ka sinshar khadar ka baklan Ula bandap syusyu da ka boong ba lawan penulong ya ka jingtmu da ka jing trelang pedeng ka sarkar pedeng bat ki sarkar jilla. Menteri Rambado Kari Narendra Modi ula ai ka jingero ya ka NEP da ka boong bakan sanang penklan bor syusyu ya ki thmai trekam ki baladan lupa na du kham haswa. Uong bakan sayarap ya ki khun samla ka riban penkre kham bha syusyu kumno bakinya khun ya ki jing e kham tam ha ka liang ka yo kam yo jam bat ka jingtip lat ya ka treka ta. Hameghalia sa iwe ibriu la klat no Shillong menhin kasngi namar jong ka klam COVID-19 ka bala penkiwe ka jingya briu na ka COVID-19 syaka khat nyongut ha kani ka jela ki ofisa na ka tana jong ka kot ka khia ki thu ba menhin kasngi arp khandai ngot ki briu kleyo thamayo khnyang jingpang ka bala penkiwe ka jingdon jikinong pang ki basitom menta syaka 6000 sauspa san phun nyongut ha ka joko por sawngot ki wei par ki layo jingkot menhin kasngi Habaro syajar sans pan ropong ki beriu kila kot nyok nyang jingpang corona ha Meghalaya. Ha East Khasi Hills District kabagan thup ya ka Sor Shillong kare ka district kabadan bon tame ki beriu ki balangat ha ka COVID-19. Menta kani ka district kadan hadu khandai spa sau pharangut ki beriu ki badang shitom kabagan thup ya saus nyau spa nrup nyawngut ki ru patba ba chi spa phraphwengut ki badai na ki ken hon chipai ba pher. Ha West Garo Hills ki brio ki badang don yok nyang jingpang ki don baro shispa prapun riungun bot sa ka Ribhoi district shispa khat khandai ngut khandai phrangut ha East Garo Hills mar laiphongut ha West Khasi Hills but East Jaintia Hills kalaingut ha North Garo Hills khat arngut ha West Jaintia Hills district sangut ha South West Garo Hills district but iwe ha South West Khasi Hills district Ka sarkar India ka ong ba ka jing itu iki khilung khna ki bayo jing shitom na ka daw jong ka jing bambiang ki jing bam ki betaimen kan long ka banta trekam ka bakong san jong ka rashtriya poshan ma ka balai ya ka ba jurakhi ha unai lur man lausnem Menteri Rambado Kari Narendra Modi ulakan tu ya ka jing trelang jong baro ban pen phriang jing tep ba jing sngo tho hakeleng kari ya ka jing nan kam ban rat ding khong ya ki jing shitom ki ba mi na ka jing dunai ki jing bam ki betaimen Menteri ki kampo iyeng ka sarkar India Amit Shah ong ba ka portion abhiyan ka day ka scheme ka baklan bor ka balashim ya ka banta trekam ka bakongsan ban penbiang ya ki jingbam ki bataimen Menteri rang ba ka sarkar Meghalaya konar ki sangma ha ka kurwa khubor jong menhin ka sngi ulakan tu ya ka jingdon kam ban kentiu ya ki jingbam trairi ha ka portion ma 8000 arpo bar ha ka jogo por ban shim kabu ya baro kilan khnang ban penbet penbiang ya ka kot ka khia jong ki longkme bat ki khilung khana Ukonrat ke sang maula bisharu ya ka longkaman jong ka trek ka ha ka bapen trekam ya ka portion ma ha ka jilla bat ulas ngokmen ban yo i baki khna khulung ki lakham sngat bat khampulung ban ya ka ba manshwa ula ban shat ka kam ha ki deputy commissioner bakin khmi ka jingat bet jong ka trek ka ha ka bede bat ka te ka jingthmu kani ka khubor ka wanchpi na ka All India Radio Shillong
Ka Sarkar Meghalaya kala thau ya ka subcommittee jong ka Shillong All Faith Forum ni ka kanhon jong kinong ilam nyam ba pher bakan bishar ya ka jing thmu an pli no ya ki jaka mani blai nadu ka tayo ko baning kong jong risau bala bu ru ya ka jing kerpat bakan ai no ya ka ta ka jing ai jing mut mentahi ka tayo katai ka rai kala mi hadien ka jing kendo jong kinong ilam nyam bat ka Sarkar jela minnin ka singi ha secretariat Usambut Menteri Rang Ba ka jela ba Presiden Tan Song Ong bala thau ya ka subcommittee ka ba anlam khama da chief secretary ka jela bar kinong ilam jikin nyam ba pher ki dan langkum ki dekhot ban ya bishar lang ya ki kendon trekam ya ki ba an penan kam andala play ya ki jaka mani play uba Presiden Tan Song Ong ba ka klam COVID-19 kala por ha ka imlang sa lang penbandang la bante la kam ya ka bar kinong ilam nyam ru ki kubur ya kata uba Tan Song la pen pau ka jing kermen bakan sawan phai biang ka jing bit jing biang ha ka jela bat ban la ban play no e ki jaka mani blai ha ka tayo ka baningkong jong urisau Menteri Rawa ka Meghalaya Konrad K Sangma minhin ka singi ula don lang ha ka singi burom ya ka lingkho snem ka ba arpho ya ka jingseng ya ka North Eastern Space Application Center NESAC bat ulai shi mentalang ha ka program lingba ka video conference na ka office trikam jong ha Shillong Usang mau ai ku blai ya ro ya ka te ka kanhon ka bala no senyang shi ka dei banyarap kan tiewi ki jing start ka juk menta ha ka than chate lam mingi Uang bahaga ni ka por jing namar jang ka klam COVID-19 ki briu paro ha perthai ki penan kam de ki kor ki bor ka juk menta ban ai la ka kam shakri ki jing elang ki pher bar ka jing lum jing tip ka balaya rap shibun ha ka sanshar khadar Menteri Ramba ka Manipur N Biren Singh minhin ka siula play ka vocational training program na ka bantagi samla lingba ka video conference ha imphal Habakran haka jingelang Menteri Rang Ba ulo ong ba ki pat jong ka jela Manipur ki dei ki badap kerhai ka sap ka phong bat kim dei banda perkhat arsen bantre ka nuku kam ka banirap kan tiu ya keri ulai ka jinro ka National Highway and Infrastructure Development Corporation NHDCL kabala penlong ya ka program IG hika ya ka trek ka na ka banta ki khun samla bar kham tammi ki to ki bala e no sting por ya ki jing puri jungki kilayo ai kalat bante ya ka ri da ka jing tre ka pathamai bar kanyara ban kan tiru ya ka yo ka kon ha Sikkim layo khobor ba sa iwe ibri la klat no namar ka klam COVID-19 ha East Sikkim District ka jingyap jong te ubriu ba ar phnyo snem karta kala penkiu ye ka jingyap briu namar jong ka COVID-19 ha Sikkim shakan riungon ya kani le thodo secretary rang ba jong ka tanat ka kot ke khya ka Sikkim u Dr Pempa Sharing Bhutia haba shimjing khen hadu ka singi utrai ka Sikkim ka don 6000 kendai spa ship hongot ki briu ki bela yo ya ka COVID-19 bat san spa lai pu sawngot ki dei ki badang don yo khnyang jingpang menta Hanagalan ka jingyo jingkot jing ki briu na ka COVID-19 ka lakiu sha ka prapunyo point not riu na ka shispa minhin ka singi shispa nyo phulai ngot ki layo jingkon bat habakhen kilom ki bela yo jingkot baro kilong lai hajar riu spa nyo pu sawngot ka khubor bala yo na ka tanat jong ko ka khya ka Nagaland ka ong ba ki don saupu arngot ki briu ki badang shio thamayo khnyang jingpang corona Nagaland minhin ka singi tat hadu pa penmi ya kani ka khubor ki belangat hau khanyang jingpang corona ha Nagaland ki don 1000 arspa arphongut baro ki bedang shita menta ki long sanspa arpusan ngun prangut kila khlat no bat khatwai ngut kila mi no shabar jong ka jela Nagaland ka Sarkar pedeng bat ka Sarkar jela ki yai kintu ki pat ba baro ban buat perkhingi ki kendon trekam khanang banyada na jing sapriang khunyang jingpang corona bat ka Sarkar ka shankunaru ya ki nong pen khen an USP jong ka West Giant Hills District u Bikram di Maraku yatho ba preng maitung man nailar la yo lum shilak prahajar news patingka na ki nong pen khen an COVID-19 ulo ongru bakani ka jingshan kuna kandang trekam ha ki brai ki benwan baula kan tu ki pat ba baro bakin sumar bhayel di bat bot rinti ru ya ki jing mana jong ka Sarkar katu gani ka khubor kala kot bakala wan shpi na ka All India Radio Shillong sa shipor kata ha ka por phrabaji nginya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban ban bot ka khubor phareng ha ka por prashteng kani ka de ka All India Radio Shillong smobhava na mantai ki